Ïaroh ïa U Trai. Kane ka por, ka por ba ngin duwai kyrpang na bynta ka jong phi ki bym ïoh khun. Namar kaba nga ïohi kiba bun na pdeng jong phi, phi comment ha ki video jong nga, phi phah duwai, ka daw ka long ba phim don khun. Bad kine ki jingcomment jong phi nga la ïohi bad nga dep pyndem ha jingduwai na ka bynta jong phi. Te nga shim ïa kane ka kabu ha kane ka por ba ngin pyndem ha jingduwai na bynta jong phi. Nga kyntu ïa phi baroh kito ki bym pat ïoh khun bad phin sngewbha lem. Haba phi ïohi kane ka video, phi lah ban ïashong ha jaka shong jong phi. Bad phi lah ban ïa pyndem lang bad nga ha kane ka por ha ka jingduwai ba ngin ïa duwai na ka bynta jong phi. Nangne ngan duwai na bynta jong phi. Bad phi ruh pyndem ha jingduwai. Pyndem ha jingduwai. Nga ruh ngan kyrshan ïa phi da ka jingduwai nangne. Bad ka jingngeit ka jong phi kan long ïa phi. Hashwa kaba ngin ïa duwai, khyndiat sngap ktien ka jong U Blei. Kaei kaba jia ïa ka Hanna? Ka Hanna ka briew kaba lyngkhi. Ka briew kaba lyngkhi. Bad ki jynjar ka jong ka Hanna ym don ba ïohi. Ki jingeh ki jong ba don kaba ka mad ha ka jingim jong ka ym don ba ïohi. Ki jingsngewsih kaba ka mad ym don ba ïohi. Te nga kyntu ïa phi bad nga ong ïa phi, ki jynjar ki jong phi, ki jingsngewsih jong phi, ki jingsngewkurmar jingmut jong phi ym don ba ïohi. Te U Blei u ïohi, U Blei u tip ïa ka jingthrang jong phi bad ïa ka jingdonkam jong phi. Ka Hanna ka sngewthuh la kut lad, kat shaba phai la kut lad. Ka wan ha U Blei, ka wan ha U Trai da ka dohnud bad da ka mynsiem, da ka jingim baroh ka wan ban aiti lut, ban pyndem lut, ban bret lut ha U Blei, ban theh lut ha U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi ruh kumjuh ki kong ne ki rangbah ki bym don khun. Phi sngewthuh ïalade phi la kut lad. Phi la leit wad kylleng ki jaka ki dawai, phi la pan jingïarap kylleng. Ki la ai phi ki ktien duh jingkyrmen. Don ïoh lehse don na pdeng phi ruh ki doktor ki la ong ïa phi, ym don lad shuh, ym don lynti shuh phin ïoh khun. Kawei ka ktien jong U Blei ka ong ba ha u briew long bym lah, ha U Blei te long ba lah. Te kumno U Blei un leh ki kam ba hapdeng jong phi bad ha phi wan kumba wan ka Hanna. Ka Hanna ka dei kaba lyngkhi, ka wan ha U Trai, ka la theh lut ha U Blei. Bad u Eli u ïohi ba kata ka jingduwai jong ka Hanna u dang mut ba ka buaid waiñ. U ong ïa ka, buh noh kato ka waiñ ka jong phi. Ka phai sha u, ko Kynrad, nga long ka briew kaba jynjar ha ka mynsiem, ba jynjar mynsiem, ba jynjar mynsiem. Ka ïam ha U Trai. Ka ong, kane ka jingïohi ka jong phi ïa kaba nga la theh lut ha U Blei, kaba nga ai lut ha U Blei, la long kum ka briew ba la buaid. Ka la ïam lynñiar ha khmat jong U Blei. U Blei u sngewbha ka jingduwai ka jong i. Bad i la kular ruh, lada me Trai me ai ïa nga u khun, lada me ai khun Trai ïa nga, ngan ai ruh sha me, ba kan long ruh na ka bynta, ba un long ruh na ka bynta ka jong me, na bynta ka kam ka jong me. Nga kyntu ïa phi, wan kumba wan ka Hanna, duwai kumba duwai ka Hanna. U Blei ïohsngew ïa phi, un weng ka jinglong lyngkhi ka jong phi. Kumba u weng ïa ka jinglong lyngkhi jong ka Hanna, kumba u weng ka jinglong lyngkhi jong ka Sarah, kumba u weng ka jinglong lyngkhi jong ka Elisabeth. Ki briew ba la duh jingkyrmen, ki briew ki bym don jingkyrmen shuh ba kin ïoh pdiang ki khun. Hynrei U Blei u leh ki kam kiba khraw. Phi i ne em, ka Sarah ka ïoh pdiang bad ka ïoh diang ki kam kiba khraw na U Blei. U ai i u khun shynrang ba u long Isak. Phi i ne em ki Elisabeth kiba la tymmen ruh, U Blei u ai khun ïa i, u ai i lyngba u Ïoannis Nongpynbaptis. Phi i ne em, kane ka shakri ka jong U Trai, ka Hanna ruh, U Blei u ai i u shynrang uba bha tam bad uba kordor tam na ka bynta ka kam ka jong U Blei, u long Samuel. Sngap. Phi ïohi ki kam kiba khraw jong U Blei ha ka jingim ka jong phi ruh. U Blei u lah ban ai khun. Lada phi wan kumba wan ka Hanna, U Blei u don bor ban weng ka jinglong lyngkhi jong phi baroh. Te kane ka por, kine ki jingïasyllok jong nga hapdeng jong phi, wan kumba wan ka Hanna, duwai kumba duwai ka Hanna, ïam ha U Blei. ïam ha U Trai. Kane ka por ba mynta, ha kano kano ka jaka kaba phi don, kano ka jaka kane, ngam lah ban ïakynduh ïa phi hangno hangno phi don. Hynrei da kaba phi peit kane ka video bad da kaba ïashong lang bad ïapyndem lang bad nga ha kane ka por, ngan duwai na bynta jong phi nangne. U Blei un leh ki kam bah hapdeng jong phi bad phi phin mad ki kam bah ki jong U Blei. Haleluya. Phin mad ki kam bah ki jong U Blei. Haleluya. Ym don kaba ym lah ha U Blei jong ngi, ka long kaba lah ha U Blei. Shong ha kane ka por, ngi duwai na ka bynta ka jong phi. Pynrit ïa lade, pyndem ïa lade ha khmat ka jong U Trai. Ngin duwai kyrpang na ka bynta ka jong phi ki bym ïoh khun ha kane ka por. To ngin ïa duwai. Haleluya, Trai Jisu Blei jong nga ko Pa baieit. Nga wan ha khmat ka jong me ko Trai Jisu baieit. Na ka bynta kine ki kong ko Trai, ki bym don khun, A Blei jong nga, haleluya ko Trai. Men ïarap lem ïa ki ko Jisu, men isynei lem ïa ki ko Blei jong nga ko Pa. Trai, me tip ïa ka dkhot met ki jong ki ko Trai. Me tip lut baroh ki thied kiba don dkhot met ki jong ki ko Trai. Me tip baroh, A Blei, ki para khun ki jong ki ko Trai. Ha kane ka por kaba kynta, A Blei, ngi wan ha khmat jong me, me long Blei ba khraw bor, me long Blei ba don bor ko Trai. Me lah, A Blei, ban pynbeit noh baroh ki thied ki dkhot met jong ki ko Trai. Me lah ban pynbeit baroh, A Blei, ki paid kiba don dkhot met jong ki ko Trai. Me lah ban pynbha ko Trai Jisu baieit jong nga ko Blei, ki para khun ki jong ki baroh Trai, me lah ban pynbha ko Blei jong nga. O ko Pa baieit jong nga ko Trai, ki dkhot met jong ki baroh ko Blei ko Pa baieit, me lah ban pynbha ko Trai, ban pynlong, A Blei ko Trai Jisu baieit, kum ka khyndew kaba bha ko Trai, ïa kaba nang ban seisoh ko Blei jong nga. Haleluya ko Trai. Ha kane ka por kaba kynta, A Blei jong nga, me tip ka jingeh ka jong ki ko Trai, me ïohi ka jingjynjar ka jong ki ko Trai, me ïohi, A Blei, ka jingsngewsih ka jong ki ko Blei ko Pa baieit jong nga ko Trai Jisu, me ïohi ka jingkthang mynsiem ka jong ki ko Pa, me ïohi, A Blei ko Trai, ka jingsngew kulmar jingmut jong ki ko Blei. Trai, kane ka por kaba kynta nga sngewbha lem ko Pa ban ïarap lem ïa ki ko Trai, ban weng lut ïa kine baroh ko Trai Jisu. Blei jong nga, me tip ïa ka jingthrang jong ki, me ïohi ka jingsliang ka jong ki ko Pa. Ko Blei, nga duwai ha kane ka por kaba kynta ïa ka men ïarap lem ïa ki ko Pa baieit jong nga ko Jisu baieit. Ïarap lem ïa ka jingthrang ka jingsliang jong ki, ïa kaba ki kwah, A Blei, kaba ki thrang ko Trai, ban ïohi, A Blei, kaba ki khun kynthei khun shynrang ka jong ki. Ko Pa, nga duwai ko Jisu baieit, ym don kaba ym lah ha khmat ka jong me. Baroh, A Blei, ka long kaba lah ha khmat ka jong me. Trai Jisu baieit jong nga, ko Pa, men jubab ko Trai, men ïarap lem ïa ki ko Pa, ïa ka men ai ki, A Blei, kita ki khun kynthei ko Trai, ïa ka men ai ki, A Blei, kita ki khun shynrang ko Trai. Ïarap ïa ki ko Pa baieit jong nga, men isynei lem ïa ki ko Trai. Kan ïoh ka jubab na me ko Pa, kan ïoh ka jubab na me ko Blei jong nga. O Jisu baieit jong nga, haleluya. O haleluya Trai. Kin ïoh pdiang, A Blei jong nga. Kin ïoh pdiang ko Trai. Kin ïoh pdiang, A Blei Jisu baieit. Kin ïoh pdiang Trai kita ki khun kynthei. Kin ïoh pdiang Trai kita ki khun shynrang na me. Haleluya. Kin ïoh pdiang ko Trai. Haleluya Trai. Ym don kaba ym lah ha khmat jong me ko Pa. Baroh, A Blei, ka long kaba lah ha khmat ka jong me. Trai, nga da duwai ko Jisu baieit, ïa me la pynbha ka dkhot met ka jong ki ko Trai. Ïa me la pynbha ko Trai Jisu ki thied baroh. Ïa me la pynbha ki paid baroh. Ïa me la pynbha lut baroh ki para khun ka jong ki. Me la pynbha ka dkhot met ka jong ki ko Trai. O Blei jong nga. O Jisu baieit jong nga. Trai Jisu Blei bakordor. Nga ngeit ko Trai kin ïoh mad ki kam bah ki jong me. Kin ïoh pdiang, A Blei, kita ki jingkyrkhu na me ko Trai. Kin ïoh pdiang, A Blei, kita ki khun kynthei ko Trai. Kin ïoh pdiang ko Trai ki khun shynrang na me ko Pa baieit jong nga. Haleluya Trai. O Blei jong nga, me la isynei lem ïa ki ko Trai. Me sngewsynei lem ïa ki ko Pa baieit. Nga ngeit ko Trai ko Pa, kin ïohi ka kti ba don bor ka jong me. Kin ïohi ko Trai ko Pa ki kam bah ki jong me. Kin ïohi ki kam kiba khraw ki jong me. Hapdeng ba ki la sngewduh jingkyrmen ko Pa, hynrei kin ïohi ko Pa me leh ki kam bah ha ka jingim jong ki. Hapdeng ko Trai ba ko Pa baieit, kin ïohi ka jingsngewsih ka jingkthang jong ki. Kin ïoh mad ka jingkmen ko Trai. Kin ïoh mad, A Blei ko Trai, ka jingkmen ko Jisu ha ka jingim jong ki. O Blei jong nga, kumne la pynkmen ko Trai ïa ka Hannah ko Trai. Kumne la pynkmen ïa ka Sarah ko Trai. Kumne la pynkmen ko Trai ïa ka Elisabeth ko Pa. Ka jingkmen ka jong me kan tuid ïa ki ko Pa baieit jong nga. Blei jong nga, haleluya. Kin ïoh pdiang, A Blei. Kin ïoh pdiang ïa ki mynsiem kiba kordor ko Trai. Kin ïoh bat ïa ki khun ki jong ki. Kin ïoh ban thum ïa ki khun ki jong ki. Ïa kaba kin sharai ïa ki khun ki jong ki. Ïa kaba kin ïeit ïa ki khun ki jong ki. Ïa kaba kin ïalam ïa ki khun ki jong ki ko Trai. Trai, kyrkhu ïa ki. Nga kren ka jingkyrkhu ha kane ka kynta ba mynta, A Blei. Kin da long, A Blei bakordor, Bad kin da ïoh pdiang, A Blei bakhuid, ko Jisu beit, ïa kita ki khun kynthei khun shynrang na me. Trai, ngi aiti ha me, A Blei. Ngi duwai, ngi pan ha ka kyrteng Jisu. Haleluia. Amen. Amen. Phi la duwai, phi la pyntip sha U Blei. U Blei la ïohsngew ïa phi. U Blei u la shahshkor ïa phi. Kynmaw kane kawei. Ynda U Blei ai phi ki khun, phi hap sharai, phi hap bsa met bad mynsiem. To ïa ka met te phi trei shitom ban bsa. Ki bunsien ki briew ki klet noh ban bsa ïa ka mynsiem. Kynmaw, hikai ki ktien jong U Blei, hikai ki kamon ka jong U Blei. Ba kin im bad U Blei, kin ïaid bad U Blei, kin shakri ïa U Trai, kin ïaroh ïa U Blei, kin kit ïa ka kam ka jong U Blei. U Blei un jubab ïa phi, U Blei un leh isynei ïa phi kong. Wat khuslai, wat jynjar, wat sngewsih, haba ngi la duwai kum ki bangeit, buh ka jingkyrmen, kyrmen, ïai ap, U Blei u leh isynei ïa phi. Na bynta ka burom jong u. Amen. Lada phi dang kwah shuh ba ngin duwai mynta jong phi, phi lah ban comment ha kane ka channel, bad ngin nang ïoh ban duwai na ka bynta jong phi. Bad sngewbha ban ïa share lem ïa kane ka channel ha ki paralok, ki paramarjan jong phi, bad ki bahaïing hasem jong phi. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh.